Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka pisa kaba ki nongtuh ki la tuh na ki lai tylli ki ATM na kane ka jylla ka la jan poi sha ka 1 klur tyngka. Ha ka 21 tarik u Jymmang 2025, ki la tuh na ki ATM na Mawkriah 28,13,100 tyngka, ha ka 30 tarik u Nohprah 2025, ki la tuh na ki ATM na Smit 35,57,000 tyngka, bad ha ka 8 tarik u Rymphang 2026, ki la tuh na ATM Mylliem 35 lak. Ka pisa baroh kaba la shah tuh ka long 98,70,100 tyngka. La register case ïa kane kawei ha Madanrting bad ar tylli ha Mawngap Police Station. Ha ka 27 tarik u Rymphang 2026, ka kynhun jong hynñiew ngut ki pulit na Meghalaya kaba ïalam da u SP u Simseng Sangma ki la hiar sha Haryana ban kem ïa ki briew kiba don kti hadien ba ki la lap ïa ki sakhi sabut lyngba ka jingtohkit jong ki. Ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka Central Investigation Agency jong ka Nuh District, ki pulit ki la kem ïa u Salim uba shong ba sah ha Dorakhi, Mewat, bad u Rahul uba shong ba sah ha Bazidpur jong ka Nuh District ha Haryana. Ki la kem ruh ïa ki arngut ki trai jylla ba kynthup ïa u John Fisher Lyngkhoi ba shong ba sah ha Umpling bad u Joyous Dura ba shong ba sah ha Mawlai Nongkwar, uba dei u pulit Special Operation Team uba la shah beh kam noh. Sa kawei pat ka kynhun pulit ka la hiar sha Assam ban kem sa ïa u Rijal Korim na Chakla bad u Louis Ali na Boragaon. Ki pulit ki dang tohkit bniah ïa kine namar ba haduh mynta ïa ka pisa kim pat ïoh namar ba don na pdeng jong ki ki la siew ram da kane ka pisa tuh bad la suba ruh ba ki lah ban buhrieh ha kiwei pat ki jaka. Kumta kin sa tip kham bniah ïa kane hadien ka jingtohkit kaba bniah. Had a long day? Feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams. All in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. चलें? Gorgeous. Let's go. Coming. How much you honk, yaar? Come on, come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style, bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है। Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go guys, party time.